tăng san spatangka ka bayrong lane ka bay ticket shuruyang uwe khwai saulak ka first prize ha ka jingi kop khwai shipholak lane artli ki alto keten bat shilak ka bay phanyang ha ka first prize ka bade namta ka lokidro tanglai spatangka ka way ticket san spatangka artli ticket bat shiton tam la de ban thet okha man tak si ka bade kan reutrik bnai bafra 8000 phnreu ha ka ne ka pung ha ka por mastap te parlok shwa opini i yakin okha ka blade ban the ha ka ne ka pung shiton tam te tong in pe chwai yakane program khwai la ne ka notice khwai kumba kalong ka jing kop khwai ka ba on sapanyai do ba lam dorwell ka pung ka jaka ka de ka pung jong i ba lam dorwell hi ka bade ha umjer jongsha ka tarik ka de khasan tarik banai ba phra 8000 apnreu ka bade ka sngi independence ka por khwai ka sandang na do ka por khandai beje mstep bat kan kut sau beje janmet onai khwai ha baro ki pung ka bai ticket nganong iphi ka san spat ka shiruyang wei khwai ka first prize ka dei saulak ka second prize ka dei shilak ka balai shilak ka basau shilak ka basan lai 4000 ka banreu ar 4000 bat kindon ro shphautli ki consolation prize kata mar lai 1000 tingka marwei ki kindon te kinlong hi kumjulong hakwe pat ki jaka khwai onom sha ban sa jingbam kat bom padde ka por khwai onom thau ya ki kha silver cup lane ki do kha hekli on bu jaka ha ka khat sautrik banai bafra 8000 phnreu ha ka por arbaje janmet daw temporary sticker bat on trekam tang hapo shikanta on di ticket ro ha ka te sngi khasautrik banai bafra 8000 phnreu ha ka por arbaje kadai sngi banbu jaka on samcho daw temporary sticker bat on trekam tang hapo shikanta yak ticket philaban yo hakate hi sngi shisin bladap ki price kirawan kimbet bat panthot ya ga jing kop khwai bat ka jing kop khwai kan yai bai chakmat kine ki long kat to ka ne ki kendon ki blabu hakane ka notice te parlok ha ka por lai beje janmet pat kan sadon sakal lokidro tang lai spatangka ka way ticket san spatangka artli ki ticket ka first prize ka de bai tanat shabapalat shipholak ka first prize lani daka alto kitten artli ki alto kitten bat shilak ka bai phnyang ka prize ka ba ar ka de arlak lane ka alto kitten barim ka prize ka balai shilak lane ka mortikar barim kabasau shilak lane ka mortikar barim te kini kilong katok ne ki jingpentep ki balong kat kum kane ka notice te namta ki jingtep ki bakhamnya phila hi ban phone ya kini ki number ki bla tho kane ka notice ki bade ki number jong kinang panyai ha ka te sngi te parlok tong ini pet no ya kini ki dokha ki bla de ban the ha kane ka pung ha kane ka video soban pe hadu manakut phini i ki dokha ke bla de ban the ha kane kapung ka bade kapung jong ba lomdarwell ka badan ha umjer jong sha ka bade kapung ban pani le kai ya ka jom ko khwai ka ba on sapan long ha santrik panai ba phra arja phnreu ka bade ka sngi independence te to mantang ini pe no ya kine ki dokha ki ba the kane kapung te namata jong phi ki badang thmai ki badang yu thmai ya kane ka channel sobhaban like subscribe ya kane ka channel number ha kane ka channel pinsa i shibun tli ki video ki ban sa upload ki bade shphang ka program khwai bat ki bala banai jiman to yepi te kum kadak bat phin ya karshan namta jongi ki parado prasnam ki bade ka bari nyutrap subhaban subscribe ya kane ka channel pinsa i shibun tli ki program khwai tadi kiwi par ki video ki ba laban aji mentoy pi to matang ye pe yo ni pe no ya kane ki video ko bade ka jing thelo kha man tak si kan reu trek lai ba phra aja phreu nam ta ka jim khwai ka ba an salong ha ka san trek lai ba phra aja phreu to matang ni pe no kuble shibun kuble shajar ngo ngin sai kundu ha ka te sngi kuble shibun pung mun kong ta ta pung mun kong
Pung bên con thợ biếng học pung bên con pung bên con mình ta thể học pung ăn cái này pung ăn thấy nhiều đó được đây là masuk pung baar kita lo thấy yang pung baar pung baar klan nhau vui kita nhìn thấy yang pung baar pung baar ini saya pung sana mana balai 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 pung besar nang pung besar kena pung kepesan pung barang balai pung balai pung ke balai dia pung ke balai pung ke balai kita sẽ pung ke sau pung ke sau cái này pung ke sau pung ke sau pung ke balai lah cái này pung ke balai nó sẽ viên cái pung ke sau pung ke sau sao lại pung ke bar pung ke bar kita pung ke pesan kena pung ke pesan pung ke sau sorry pung ke sau apa yang kemarin kita buat chúng ta như là vạch giờ này cái khảo này
ได้แท้กระปุงบนกอง นี่ก็ได้ราคา price price ตัว way r line sound sun hello nhiềuตัวเลี้ยงเอาตัวเลี้ยงแทบกันเลยกับปุงบนกองครับ price ปุง price มีบ้านแล้วนะเลยpung ada yang kayak kaprais pung kepesan line sound sun hello tadi pung kebasan kaprais ke pung keba lay wait so loud sạch trước ra lại lại mỏ tao đại cuối sạc pung của sau price